ka jingkren jong iwei i bah na poh Jaintia shaphang kata ka pisa jong i kaba i buh ha Borti, ngam tip ba i buh haduh katno lak ïa kaba in sahnud haduh katne mo. La kat ïa katno tylli ki snem. Nite daw nong paralok ong ïa phi, kine ki party VPP ma kyrchan ma kna phi ki leh, man da jop ki, ym kam ki phi da lei lei leh. Khamtam ïa i ki rit ki ria, ïa i ki duk ki duk khana ïa phi, ym kam ki phi da lei lei leh. Phi ki paralok kiwa dang beh sien, nalor i duh nalor i duk, u ïa sai pisa namuna. Ar sngi le sngi u khih u pynlang pisa, dep mynta ïoh subai kari, ïoh ïoh ka dong meeting, kat shu pynman ïalang ka VPP. Nalor u pynlut bai kari phi, dep mynta shu thap phi hapoh Borti. Katu ka pisa u thap sha Borti, katu ka pisa u pynlut bai kari phi. Ma dei thied bam phi ki khon phi, stia stia u ïoh bai bam ki khon phi. Hynrei pynlut phi ka mar shi sngi. Ham mut u toh man da jop kane ka party, ïoh pyndong ki katu ka pisa ïa phi, na kynmaw bha ïa te, shi tyngka leh ym ïoh phi. Ni bha ïa leh, man da jop ki, da maliñ bru ki, da len ki. Da ïoh phi ïa nga, plet ne, nga toh u nongkyrchan radbah ïong ka party VPP ha kane ka last election MDC. Tang wa kat te ïoh phi ïa leh ki ïa nga. Ïa phi ki paidbah baroh mo, kiba ju sngewtynnat ïa ka jingkren jong nga. Te ha kane ka por paidbah ba ïeit nga wan ban pynsngewthuh sha phi mo, shaphang kawei ka jingkren jong uwei u ma na poh Jaintia. Kata kaba la mih ha social media ym dei ba nga lorni mo. Shisien ba la mih ha social media kam dei ka jinglorni, haba ngi ïohi ngi hap ban kren mo, ban pynsngewthuh ïa phi u paidbah, ym dei ïano ïano ruh. Kiba pdiang, ïa kibym pdiang ruh ngim lah ban leh ei. Te halor ka jingai sngewbha. Ka jingai sngewbha jong kiba don ha ka bor ngan kren shuwa ïa kata. Ngan peit nuksa mo, katkum ka jingkynmaw ka jong nga, ha ka khubor hi kaba la mih, ym dei re ba nga lorni ïano ïano, ha ka khubor ka la mih, ha ka media ka la mih. Ba ka don kawei ka jingai sngewbha jong kita kiba halor mo. Kata ka dei sha Jaintia hi. Ka tin kaba la sop ïa ka ïing ruh hap ban leit namar ba ngim dei kita ki mraw nongbud ki jong ki. Mano ba kynmaw ïa kata ka khubor? Sa ïa wad. Te ngan ong ïa phi. Ito i bah i pynkynmaw beit ïa kata ka pisa hata ha Borti. Ngan ong ïa phi, haba phi ong kumta em, ka wan kawei ka jingkynmaw nga, ha nga shaphang kawei ka jingïathuhkhana. Kata ka dei jingïathuhkhana shaphang kawei ka kynthei kaba buaid ka tymmen kata. Mo? Kaba ka leit jingïaseng Sunday, namar ba kam buaid ka leit jingïaseng mo shisien, ka ai bai jingkynshew 50 tyngka. Bad lashai mynstep ynda ka la wai kiad mo. Ynda ka la kwah kiad, ngan ong. Ynda ka la kwah kiad. Kam ïoh shuh ïa kata ka san, kam ïoh pisa shuh ban thied kiad. Dei hangta ba ka shu tih toit beit ïa kajuh shi ïa kajuh. Shi taïew ruh kam klet, shi snem ruh kan ym klet syndon ïa kata ka jingteh toit jong ka. Te kata ka jingkren jong iwei i bah na poh Jaintia shaphang kata ka pisa jong i kaba i buh ha Borti, ngam tip ba i buh haduh katno lak ïa kaba in sahnud haduh katne mo. La kat ïa katno tylli ki snem. Hynrei kum ka jinglong hi jong u ruh paidbah, u paidbah uba lui lui, uba hok, u bym ju don ka mynsiem mo. U bym ju don ka mynsiem ban atnud, ban bishni, ban thew ïa kaei kaei kaba u la dep ban leh. Ngan ong ïa phi, u paidbah shisien ba u la ai, u la ai da ka jinghun ka mynsiem, da ka jingsngewsih kaba naduh ka dohnud. U khlem ai ruh kumta u dei u shimet mo. Uba kwah ei ei na kata ka jingai ka jong u. U paidbah shisien ba u la ai, u ai beit namar ba u thew ba kan don ka jingïanoh synñiang lang, la ha ka imlang ka sahlang, lane ha kaei kaei ka kam kaba donkam ban pynïaid da kaba bha. Ngim don ka mynsiem ban ong ba ngin ai da ka mon, ngin kyrwait da ka diang em. Haba uba duk hi u ai, u ai beit kumne, bad u kdup bad diang bad mon, bad u ai artat ïa ka jingkyrkhu, ngan ong ïa phi. Ki paidbah haba ki vote ïano ïano, ka nuksa. Ki paidbah haba ki thep ha kano kano ka party, ki thep namar ba ki kwah ïa kata ka jingsynshar kaba hok. Ym dei ba ki kwah tiket ki paidbah, ngan ong ïa phi. Ki don pat ha kine ki sngi mo ba ki riew rangbah mo, ki riew rangbah mo. Ki mih, ki vote ïa kano kano ka party ïa kaba kin ïoh jingmyntoi ïa lade. Ynda ki sngewthuh ba ym don lehrain ha kata ka por ki kyrwait kylla. Kaba sngewsih ka dei kata. Te ngan ong ïa phi, u paidbah halor ka jingai jong u mo, un ym thew, un ym bat, u ai da kaba hok, da ka mynsiem kaba hok bad u da kyrkhu ruh ïa kata. To ai ba ka jingthrang bad ka jingangnud jong paidbah kan long u soh uba bha 2028. La ka long kaba jop ne la ka long kaba rem, ngi pdiang sngewbha katkum ka jingpynïaid artat jong U Blei. Namar ba U Blei hi u don ha ka dohnud jong ki paidbah baroh khoit. U ïohsngew ïa ka jingangnud ka jong ki. Lada u paidbah hi u nang ong ba ka jylla Meghalaya kan dang long kaba bha, kaba miat mo. Nga ngeit ba ïa kata hi kaba nyngkong ba U Blei un sngewthuh, un don ryngkat lem bad ngi ha ryngkat ka jingïakhun jong ngi ïa kata kaba bha, ngan ong ïa phi. Kaei kata ka jingsngew kaba don ha u briew shimet mo, ïa kaba u lah ban leh ïa kata ka dohnud shimet ka jong u. Mynta ka la paw shai ba ka VPP hi naduh ba ka dang ban mih mo, ka la pynshai sha ki paidbah ba ka kwah ban ïakhun mo, ba ka kwah ban ïakhun lada u paidbah u ai ïa ka jingkyrshan ba kin ïakhun haduh 2028. Hynrei ki don shibun ki daw mo, ha ka dohnud jong u briew, ïa ka jingkwah shimet jong u briew. Ïa ka jingkwah shimet jong u briew. Un leit thep vote tang ka MDC ruh, Namar ka don ka jingkwah shimet MP u lah ban beiñ noh ruh. Lehse un leit thadbud tang ka MP ruh, MDC u lah ban beiñ noh dei tang na ka jingkwah jong ka shimet jong u. Hynrei ma ngi pat de ki riew paidbah, haba ngi kwah ei ei ngim kwah ïa kata ka jinglong shimet jong ngi, ngi kwah beit ïa ka jingroi lang jong u paidbah ba bun balang, ïa ka jingshong suk ka jingshong bha. Lada phi kdew ka kti kamon jong phi ïa ka VPP hapoh KHADC, nga pat ngan kdew ïa phi ïa ka sorkar jong phi baroh ar tylli, baroh 10 tylli snem ka kti, ngan ong ïa phi. Ka sorkar jong phi phra tylli ki snem ka NPP ka synshar hangne ka leh aïu? Dang mynno phi dang ïathung kba ka surok, balei phi la ïaklet? Dang mynno ka surok jong phi ka bha? Bad ngam ong ïa kata ka surok. Ngam ong ïa kata ka surok. Hynrei kaba nyngkong hi ngan ong ïa phi. Kaba nyngkong hi ngan ong ïa phi. Kawei hi kaba wit eh ha khmat jong nga ngan ong ïa phi ki paidbah. Balei ba nga sa mih kumne? Kawei kaba mih wit eh ha khmat jong nga. Kata ka dei ïa kaba nga shun ïa ka ksuid ngan ong ïa phi. Ngam ju sngewtynnat ïa ka ksuid ngan ong ïa phi. Ka jingisih jong nga ïa kine ki nongbuhai shnong, mo? Khamtam hapoh Lum Sabi baroh kawei ka sor Shillong kito ki nongbuhai shnong. Ka jingisih jong nga kam dei ba ngan pynpaw beit phlak, ngan ym rieh ïa kata. Ka sorkar ka kdup ïa ki. La long kum uto u ksew uba thiah hapoh skum kba. Ïa lade ruh ym treh ban bam, ban bam kiwei ruh ym shah. Ka seng ka la leit ban khura hapoh Lum Sabi, hynrei ka sorkar kam shah. Kata hi ka dei ka jingshisha. Ne lada shu thaw tuh ma nga, ong ba nga thaw tuh. Kum kiei kita ki nongïalam kiba ngi kwah? Nga shu peit nuksa kum ki nongïalam jong ka Assam. Shu kren tang da ka phone ruh, ong ap shuwa ruh, ha la pyngngap la hap ban sangeh namar ka jingkhang jong uto u MLA. Kum kita ki nongïalam nga kwah, kiba shu kren tang da ka phone ruh la tieng ki briew. Ym dei re ba nga kwah ba kita leh pat, leh pat, leh pat, leh pat, leh pat, leh pat kein, leh pat. Ngam ju kwah ban buhteng namar nga ruh ngam ju dei kata ka briew kaba buhteng ngan ong ïa phi. Te kum kita ki nongïalam nga kwah ngan ong ïa phi. Ym dei re ba nga kwah ïa kata kaei kaei ruh. Lada phi sngewthuh ba kata ka surok ka dei kaba ai nongkynti ki kmie ki kpa jong phi, ki mei tymmen jong phi. Kita ki riewheh riewhaiñ kiba long ha ka sorkar, ki mei pa tymmen jong phi. Kit noh ynda phi la rem, ngim sngew ei ei, ngin tih thymmai biang da kawei. Namar ka hok hi jong paidbah ka wan hi na ka sorkar kmie, ym dei re na ka sorkar jylla. Ka sorkar jylla hi kam lah lei ban leh ei ei. Ka shu ai ïa kaba ai na thiah ka ai shane. Kata ruh dang bun kaba bam ban ïa kaba ai, kata ruh wan kop khlaiñ hana ba ai. Te tang kumta hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh.